Kani kadai ka Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Kylleng, kalaway jong ka jingle jingwan kadon hangni. Sungau tu ya kabor jong ka boarding but ka Aether electric scooty. Let's ka Quincy Motors demtring Kylleng but pinyas no yaladi hakalashai ka ba kamsta kamshai. Khubor yapi baro ki bapet ya ka Batesi TV. Shwa bangin ra shapi ya kimat ngadon ka wei ka khubor ban penmena. Ka khubor ka babha. Ka khubor jong ka jingkmen. Ka ba ai men sim shibun yangi ka Batesi TV. Nilakot 1 million lani shipau lak ki subscriber ha YouTube. Ban ngidap da ka jing sngongo ka ba kraw yapi baro ki bapet ki ba sngap ki ba kershan ki ba subscribe ki ba khot sngovha ki ba yarap ki ba ajing tip ki ba no senyang hagi liang beper ka wei pa ka wei ka senyang jong pi ka penlong yangi ban kot shaw niu maumer kublai shikat nor nang yai peit bat kershan yangi ka Batesi TV kerpang tang yapi kimat khubor menta ka janmiet ka shi Tarik Iaiong arjar arpsan gilong kumne usamla Kevin Lindo sangriang ubala khatsan snem karta nagathain maukrwat ulayo khor ya katak maksiar hakalempung yele kai nya cycle kabala tip kum ka 21st National Mountain Bike Championship 2025 kabala long ha Morni Hills Panchkula Haryana kabala sedang naduk ka arpu pratarik bat kabala kut ha ka lifeway tarik ulber arjar arpsan usamla Kevin ulayo Korea ki arteli kitak maksiar haga jinge kop cross country time trial bat haga cross country Olympic kat bau samla meban aibok lang suyam ulayo Korea ketak marupa haga ni kalumpung yakop nya cycle ka Meghalaya Cycling Association kalap hakat saungut ki samla shenrang bat kentai ban lek yeshim menta ki ba lala ban penpau ya kesap kepong bat ya ke jingtbit ban nya cycle ya gane la priang buram negasngi daga Meghalaya Cycling Association ha ISBT Mawryngkneng Kylleng ki nongyalam jangka Employment Monitoring Cell ka Khasi Students Union kila dawa ya ki board nya jangka North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences ban pensange shwa ya ke jingpen menatung kam nursing officer kat baga seng kadang up ya ke jubab ka ba shiteo halor ki jingkeli ba la IT show director u Professor Dr. Nalin Mehta hadin gejing ya kendo ya ki board penyak jangga negrims u chairman jangga Employment Monitoring Cell u samla Ruben Najir u balong u assistant secretary jangga Khasi Students Union ulayatu baka seng kala dawa ya ki board penyak bantung kambek prapo percent daki nurse kentai batang arpo percent ya ki nurse shenrang ki nongyalam jangka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Mawryngkneng Circle Haka jingya kendo yau menteri sarkar Jylla bakmi ya ketanat Animal Husbandry and Veterinary kila dawa bakatanat kadai bantung daki doktor bapura hapok ka Veterinary Dispensary Mawryngkneng namar kumbakalong menta u doktor badon hapok kani ka veterinary u habban pet arne lai jaka kat hadu baka bujing ya kipat ba jong kathan Mawryngkneng u Presiden Gaseng uba Brister Mauto ulaong ba ka jingdon jong ka Veterinary Dispensary kala yarab ha ya ki nongri jingri hinre ka jingbom don doktor ka bu jing yaki Gaseng kala kerpat ya ka sarkar ban kentiu kerdan no ya ka farm ri jingri ka badan ha Mawryngkneng khnang ba kandop la ban penmi ya ki sembai khun sniang bat khun siar ban yarab ya ki nongri jingri ha ka than Mawryngkneng ka Kashari jong u M Kumar special judge bari pek ya ka Pokso West Khasi Hills District kala rai penrem da ka hukum ban set along laisnem kenti ya u prangsngi rentatiang bat dan kuna shipau hajar tingka kum ka jingpen syutam halor ka jingdon kti ban le be ijot ya i wei i kena kantai ibadang hapo khat prasnem karta ka Kashari kala hukum ya u nongsha rai penrem balada umla ban siu ya ka kuna ka bashipo wajar tengka unhap ban beteng ya ka jingshong along sahnru bunai
Hau kerwa bala pak dau Superintendent of Police jongka Eastern West Khasi Hills District la pentip bahaga Tarik unaitung arhajar arpulai ki pulit kila yok pediang ya kejing ujor ejahar persya yu prang sengiran tatiang ubala arfunyo snem karta naga shnong dongki ingding Eastern West Khasi Hills District halor kejing don keti jong uban lek bi ijat ya iwei ikena kantai. Ki samla puli jongga skol ba Nehu ki badan hapok kasyatri jongga Nehu Students Union bat kinong elam jongga KSU Nehu Unit kila laik bania kendo ya ki menteri jongga sarkar Jylla bakentup ya ka Dr. Amperin Lengdo bat ya uba Alexander L. Heck ban penpau ya ki jing ki ba ka skol ba Nehu kala mat mentala san banai kenti kaba lakta ya ka puli putih bat ya ka jing trekam trejam jongga skol ba habaro Kylleng. Presiden ke Nehusu usamla Sandy Sotun ulaong bakum ki samla pule ki persya hiru wat ia ka jingshimti jong ka Professor Sherwin May Sungo kum ka Pro Vice Chancellor jong ka Shillong campus bat ka Professor Familin K Marak kum ka Pro Vice Chancellor jong ka Tura campus nomor ba shimla menjur daka Executive Council jong ka School ba Nehu. U MLA ka NPP na Rilom Garo u Marquis and Marak u balongru u Menteri ke Sarkar Jylla u ladawa u Menteri Rangba Barim Jongga Jylla Manipur u N Biren Singh ban panma mardor halor ke jingkeno klemnong rim persya u MP Barim Gatura u Purno Ajitok Sangma u bala klatno naganik sla Pyrthei. Umar Kuis ula ong bahaka kerteng jongga National People's Party ula dawa yau Biren Singh ba udai ban panmap ya ke jingken tok persya yau porno sangma namarba ka Pyrthei barok kawai ke tip syai kedar baka jing ya snam hapok ke Jylla Manipur kedai kebala lehi da u Biren Singh menbau danglong menteri rangba ke Jylla Manipur mentang ini pai syakimat Khubor na Kylleng keri unong tiet golf bapau jongga India u Arjun Bhati balayok ra ya kanam ladu hadu laisen haga golf junior world championship un yo ya ka husnam kebala tip kumka National Youth Award haga Tarik u Iaiong mentausnem naga Ministry of Youth Affairs and Sports kani ka husnam ba u Bhati un yo kadai namarba ula dielut hadu shispa arteli ki trophy ki baula job naga jing yatiet golf banyarap yakari haga por baka don haga jing naga daw ka jing wan lunshop jongga klam COVID-19 ubhati ula di saulak laipo hajar tengka yaki shispa arteli ki trophy jong u bat yakani pisa ula no senyang syaka PM Cares Fund u DGP jongga Jammu and Kashmir u Nalin Prabhat ulale jurip ya kejaka ya siat hapadeng kisipai bat kileno kabadon ha Katwa District. Kajing lek jong u kalong ru ban pet ya ka jinglong jingman jonggatei ka thain bat ban ai men sim ya kisipai baki dei ban yakun teng ban pentikna bagi lekno kim dei ban yorong hapo uput usam jongga India. Kajaka ka bau lek pet kadai ka bajur bha ka jing yakun hapadeng kisipai bat kileno hagini ki khindiat sengi balalek. Ka Supreme Court kala hukum badai ban siu by lutksan marshi paulak tengka sya unong esai an u professor bat sya laingut ki weipat ha Prayagraj ha ka ba ka ying jongki kala sya penpai penpra ha ke Sarkar Uttar Pradesh klem daya kat kum kilenti lembaga ni hukum ka Supreme Court kala maham ba nangni shikaman ka Prayagraj Development Authority kadai ban ya chua kat kum ki kendon ain chua bakan shim ya karai ban penpra ya ka yeng ki brio ka Waqf Amendment Bill kadai ka mat ka bakluit bha hayeng dorbar ba jongkari lani ka Parliament ya kani ka bill on wan ra biang ban ya kren ha ka Tarik u Iaiong bat ayeng dorbar kan bukpor haduk prakanta ban ya tai halor kani ya kani la ya thu do menteri jongga tanat Parliamentary Affairs u Kiren Rijiju uba la ong ba don ki MP ki bapan por nreu kenta don pat ki bapan sau kenta bat kaliang persya pat kapan khat ar kenta bani kren ya kani nrei ha ka ba khaddo la pen bet no ba ka jing kren kandai pra kenta Urijiju ulaong baka syong pat kumno ka dorbar kalong bat la don kam ban penjelan ru ka syong ha speaker
U Presiden jong kaseng Kongres u badairu u nong yalam kaliang Persya Raja Sabha u Malikarjun Kharge ula therting haying dorbar jong Raja Sabha halor ga jingpen slam ban le ya ka census bat ula kentu ya ka sorkar baka dei ban sedang no kamkloi ban lum ya ka census. Ukharge ula ong ba wat apdeng gatma ba ru hagipor balale kim jupen slam ban lum ya ka census nrei deitang menta bala pen slam shipen slam ula ong ba ka sorkar kala ban ai daw ba dei na ka klam covid nrei kumba prapuai persen ki wei pat ki ri ka Pyrthei ru ki mat ya ka juk ka jing pan ban kila pendap ya ka census kat ba ka India pat kamla mentang ini phai sya ki mat Khubor na Kylleng ki ri ka Pyrthei ka South Korea kan pa khat sau hajar ngut ki pulit syanong ba sol namar baka ying bishar kan sa syong bishar menta ka tiyo halor ka mukadduma ka bayadai Persya yo President Yoon Suk Yeol lakmil tiba menta ka tiyo ka ying bishar kan sa shim ya ka rai ka bakhat do halor Yoon la on penksan ni rai penrem yo Kajing pa pulit hanong ba sol kadai ban yada yo kami kano ka huri hura hadin baka ying bishar ka aya ka rai jongka. Ka Taiwan kala penrem jur ya ka jingwan tur ki sipai China hajan upur usam jongka bat kala keno baka jingle jongka China ka bu jingma ya ka syongsuk syongsain ha ka than hi barok away. Ka Taiwan kala penrem dai hadin ba lawan poi kumba khat khandai teli ki jhai thma jong ka China hajan Taiwan bat kala ong ba ka ni ka dai ka jingpen khen ya ka status quo ka jingwan tur ki sipai China ka dai hadin ba u Secretary of Defense jong ka United States ula mi no na Taiwan bat hakapor ba udan ha Taiwan ula kentho ba Persya ya ka China u menteri rang ba do ka Nepal u KP Sharma Oli ulama ham ba un pensitam ya ki nongkarsyan jong usim ki ba penmi ya ka huri hura ban ka jingya snam ha Nepal hagipor ba ki penlong jekhi u oli ula ong ba ka an kan map wat la ka dei ban pensitam ya usim Gayandra Sharu lada lap pa udon kti ban penmi huri hura ula kren ya kani hayang dorbar tau an jong gari Nepal Menteri rang bado jong ka Israel u Benjamin Netanyahu ula pensange eswano ya ka jingtmu bantung ya u Vice Admiral Eli Sharvit kum u klido batmai jong ka tanat sentiat kabalatip kum ka Shinbet ka jing pensange jong u ka dei na ka daw ka jing Persya jong giseng badan ha ka liang Persya ka daw jong ka jing Persya jong ki ka dei namar ba ka jing toket ya ki parlog jong u kadang ya syakman Kaying bishar ha France kalakang ya ka Marine Le Pen kanong yalam jong kaseng national rally bakan ya kun ya ka election president kabanlong house nem arajar arpunyo ka Marine Le Pen kala ya kun president la laisien kenti bat menta ka kenti onom sya asyo ya ka ban ya kun namar ba kala sya rai penrem halor ka jingkeno bakala penon kambakla ya ka pisa jong ka European Union Bon ba gibriu kila mensau ki kali kila syak pun julor ha ka jing ya pen ibor ha pedeng ki arteli ki seng sain Pyrthei ha Bangladesh kata ha pedeng ka seng Bangladesh Nationalist Party bat ka Jamaat Islami kila don sauteli ki dukan ki bala syak penjot pen pra santeli ki tuk bat kawai ka kali kila syak thang bat dagi phongut kila mensau ha gani ki jing ya kanat Haduk menta empat tip manu pasdang nengkong namar ba baro arkan hun ki keno kawai ya kawai bat. Kita gilang kimat kublai.